ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka seng kinong bala master role but casual workers ki badan hapo ka lama jong ka all jantia master role workers and labours union kila aipor ye ka sarkar jilla hapo ka lai photrik ubnai risau arajar arphuai ban penkeu ye ka bai nong sngi jong ki nong bala bat ban thung kampura bara ka jo ka por ki ongru balada ka jingdawa kam urlong kila maham bakin mi biang sasurok ban yakhi but what hado upot ban lekeu yeng le yeng sao kaseng kalashim ya kene karai ka jingelang penrung kerteng hapo ka PMSYM ka badai ka skim manyo jingkershan pisa andala song thai no na ka kam bat ka jing penrung kerteng ha ki ishram ka badai ka skim a jingerap lada ki nong bela ki khla no lani kella anano na ka jingjia accident Presiden jong keseng ubak kru lam salan ki pariat ula penken mau banadu snam arajar khat pra kaseng kala dawa na ka sarkar jilla ban penkeu ya ka bainong sngi bat ban pentrai kamru ya ka Meghalaya regular casual workers scheme khat kandai spa kandai pun reu ya ka bahadu menta ka sarkar kampat le AA Satya agani kapur ngalem ka jongi jong ka all jaintia master workers and labor union kepada ka central body ka juai ka pai ka masterol bat ki bai pat ki nong traiman bala ki ko banya keren ya tho fi ba nagaleng ka seng house nem arajar khatphra December of wai trek ila dan ka jingyalang bat u minister ha ka por dei u ba person ten song ba pai ka labor department ha ka jingya dai bat ki kam jong ki masterol mi dawa ban penyo ya ka wages ba ban keu ka baar pat na banta ka Meghalaya ban batrai kam ya ka Meghalaya regular casual workers scheme 1996 te kini ki banta hakat ka meeting mi ladan ka rai ba ya ka Meghalaya regular casual workers scheme 1996 ba dai ban pentrai kam na baro ki department ki ba engage ki ba thung ya ki masteral workers ki casual workers kita kamut ba kani ka scheme ka dai ya kito ki batrai duna shiphausnem ba ptengi ka service ta hejinge dai bat kini na do ko to banai December arajar khatphra ngirang yaj bod den rai hado menta kasngi newsnem ni khampat yo te ni ko ban ya karan ne namar ba ni nagaliang ka seng ni ban pa ko jing sngo Hamtam menen ngiyo langba o honorable MLA jong kanong po ma Merrill Bond sim ulanra apo ka jingtep jong ka sarkar Meghalaya ya ka ni ka scheme tengen galeng ka sang ngidap de ka jing sngongo ba peleng anda wanra do MLA manapo riboy apo ka assembly o minister bapai ya ka health ba person ten song mensual day labor kilang ka sarkar da menta ka kandet ba ka dai ka hok jong kinong trai casual workers bat ki mastro te kan ne nagaleng ka jong kaseng pen pau ka jisngo yung new MLA ubadan ka mensem na banta kinong trai belas ngi te hajing dai bat kan ne ka scheme ni nagaleng ki mastrol kaseng ka badan po ka Giant Hills barok ka wai iko banyat ho ba kumbalong menta haki department ki badan ho po Giant Hills baro artli ki district ngilap ba ki officers ki khlam pentrai kam ye kan ka scheme kabaar ki officers ki engineers ki ong ba kum kan ka scheme kam jadon te haka ki masterol ki casual workers ki dai banyo ikan ni kila long ki bayam rem namar ba ki officers kim tre ban trekam te kane ki kwa ban pentep sa government ba kan dai ban ai jing hikai ban updated ya ki officers ki engineers ki badan ha ki snat trekam ba pher ka sarkar khamtam apo ki East Giant Hills ba Giantia West Giantia khnang ba kane ka scheme kam long le no ai te namar ba ki jingmentoi ka waina ki ni ka long ba ki to ki masterol ki casual workers ki batrai palat ya ka chikausnem kidai ban yo ya ka 4th grade post kita ka 4th grade post ka la ban lay ka chukidar la da ka dan ka vacancy ne ki pion
kita tenrai kumbalong menta na do usnem khat khandai spa khandai pun reu jong kani ka scheme ki masterol ki casual workers ki khlam yo mentoi hado menta te kani ta kadai ka ai ro na ka leng ka seng ni pen pam ban si ban sim ya kani ka hakani kanti ban karpat ka sorka bas ngeu bha pentar ke am hok ya kani ka scheme habala kala poi na po assembly menen ta sakawai ka kam gadai bat ka revise ya ki wages market kum ka minimum wages act 1951 kalai kren shai ba kinong tribal la kidai ban yo ban pengkewe kanong sngi ka jong ki dai arsen system ba kadai ban affect na dog strict jong ubnai April bat ka strict jong October te lor kani ngi nagaleng ka seng jong ki masterol bat kinong tribal las ni kendet ba unius nem arajar arphuway ya kani ka ban revise ya ka ski ya ka wages katkum ki dor jong ki marbam hado menta kawal iban wan sakabaar ka strict October nagaleng ka sorkar hado menta ngim tip ngai ka daw ka ngap ka khlem pentrai kam air te halor kani ngiyo iba ka sorkar ka yew hapo kimarbam po ka yew ka had kila along kibalang kiyo nakadaw jong ni coronavirus ngikom ginong tray balas ngila mat kijing namar kimarbam kedang kiyo ka bay nong tray bala kadang ne kumjo te kane kan khata sis bhaya ngibaro ginong tray bala nado ke masterol ke casual workers kene tenaga takadaw hagani ka por ni kaleng ka jongi ngimban seban wanra sya ka jingtep jong minister labor chief minister jong Meghalaya ba ngibo ka jingkali balai nagai ka daw hato phikre ban pendo no saya kin ka hok jong kini ki nong tribal la kata ka jingkali ka ban bo hato dai no ka daw jong corona virus bakta yang ini nong tribal la menta sakane ban penkeu ban paj ya ka ban keu ya ka nong sngi ka sarkar kam tresho hato ngin ilm kumnu nagaleng ga jungi ejingsa ngim nam khmi lenti so baga sarkar Meghalaya nang baga labor department kan pentrai kam ya kan ka Meghalaya regular casual worker scheme 1996 ka daw lang kumni ngisngo snai ya kita ki batare po health department apo ka ribhai hado ba ki hapan mi surok haban strike kinyo namar kanyan do snap ka khandai pinreo la dai ban trai kam ka jingkaling haban bo ka sarkar hato ka long serious ne em abaka he amlai ka government hi ka ba tha ka ba snaya ka ne ka scheme balai ka nam ban trai kam ka ta ka expectation ne ka jikmilanti nginam don ngi demand ngi dawa teng ladakar sarkar kamla ban pentrai kau ya kan ni ka scheme do khak khandai pun reu do menta unika ngim ban se ban lai dawa no sak high court of Meghalaya namar kani ka dai ka hok scheme kala don lupa sia kloi kani ka kam namar ka jing im jongi kinong tribal la kala sakta sabab palatul tekini ka kam ni ki ngi a ka jing tep jong sarkar ban lada kamla ban lai ero hodo buni bunai October jong lai pheu tarik October 2008 naga leng ga jongi ki seng jongi nong trai masterol nong trai balasngi ngin ban se ban yami no shasurok iman baka sarkar lada ngimmi shasurok lan ngimla ban yakhi ka sarkar kamsngi ngin ai por hodo bunai ka lai pheu tarik October usnem 2008 lada kam trai kam ngimban se ban simpat karai ban mi surok ni ban lai hero seka high court of Meghalaya ban dawa ya kan ni hok kabarangi la dai ban yo te kata ka dai ka ai ka bangi ka ban pensngeu te ya kate ni ya kini ki artli Meghalaya regular casual worker scheme 1996 badai ban pentraino kloi sacha kabar ban revise no ya ka wages jong kinong tribal kam tam jong ki master